Eucharistic Bakhuid tungin duwai na binda Regina Linkhoi bad Felician Ternia kamdam na binda Anthony Linkhoi banyoga Jinkhoi Jinkia duwai na binda Sister Nisha duwai na binda Jordan Arbadme Karsati banyoga Jinkhoi Jinkia duwai na binda Fida Kerlin Karpul Jinkhoi Jinkia duwai na binda Gabriela Arsakma Nagabinda result. Nomor nhiều. Tongis ngangu yau jisu nagabinta kanega step nagabinta ka chingai ka jingkor ku baro ka bangela yo pediang nau jisu baro shimit I aitiru baro ka jingang nu jangi ki bapang ki bashitam na pedeng jangi inang yai bateng na binda benduai na binda Father Jacob baron ha ka hospital iduai na binda baro ki jingdumu janga Bible convention ha kanega sing sai jain but ka jingkar ku yaka imbatimai janga retreat center iduai ro nagabinda baro ki bakar party ka jingduai ha kana ki Eucharistic Bakhuid baka bor jisu ka nam pau hangi lemba ka jingis ne ka chung ha kerteng opa baro kuon baro men sim Bakhuid Amen. ka jinga e jungo trai jungi Jesus Christ but ka jingi jungo ble lemba ka jinga silak jungo men sim Bakhuid Kindon rengka but pi baro Jingka but hiru. Tangin sangesh por ban panmap nagabinda baro ki jing tuna jungi ka jimpuli minda ka hasngi ka pen kan mau yangi bangi de ben treshitam ben yo rung ha ka hima uble ngide ben don ka ta ka jingi sherhem nagabinda ka hima uble nagabinda ka hima beneng ka tong jungi kalong ben don padu jisu man ka kelek mat lese don ki por ngila jingai no nau jisu lese ha ka perkat ka perdain jungi ha ka jing snow jungi ha ka jing kwa jungi pat kum juru lempa ki kam ki bangile bun ki kam ka bangile kam ya deshu bat ka jing long janga baneng tongin ko slai hala ka donur ka men siam bangin long ki bajan badu jisu barabor ha ka jing long jungi ha ka jing long kinna ja ka jing long samla ha ka jing long longkomi longopa bat ka riniam baro ai bau jisu nam pen kuit yangi menta Kajisu mahap isne yangi kam tame hakane ka ayam advent perlong yangi ki bajanai knamba ngindup la ben yasrim bat me hagadonur hagamen siam haga jingkwa jangi nga pala how play badon bor baro but happy ko himen ko para bangala le pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle palat bakrao be janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid ka bayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri khoi badiapi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sene yangi badandala mapi gi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen.
Traiken ratku Isneyangi Traiken ratko Isneyangi Kristo mapko Kristo rapko nyong Benim jangi benim yangi Traiken ratko Isneyangi Traiken ratko Isneyangi Kristo mapko Kristo rapko nyong Penim jangi penim yangi To nginia duwai bu jing dumu shimet rangat barbar jing dumu hagabangi duwai minta duwai na bendai Father Jacob duwai na gabinda ka Bible Convention but jing karku kayim batimai jong retreat center duwai na benda bara ki bapangi bashitang ki ben saya lumla hakata Sngi but bara ki brio batrang jing bende mai men siem to penki yaki dono jangi ko trai ban penkre yaki lindi jangu kun balaka marwai jome knamba daka jingwan jangu enshem yangi ki babit ban shakri yame daki jingmut jimbarkat ki bela penkuit pensuba da utrai jangi Jesus Kristus kun jame uba im bad sansha renkat badme haga jingelong kawai jangu men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kitabu Isaya. Nga utray ublay jong pi, nga bad yakakti kamon jong pi, day mga ba ong hapi, wating ay, nga ngan sayarap ya pi. Wating ko Jacob, ko wi bapli, ko pa Israel, ngan sayarap ya pi, utray uong. Unong sispa jong pi ulong Bakhuid ka Israel. Hakmi, ngan penlong ya pi, ka korteliat, ka batamay, kabanep kabadon ki penyet pin teliat ya kilumba bat pin luet ya ki bat pin penkala ya kilumrit kum kiskop pin sape ya ki bat kala er kan sarong no ya ki bat ka er yong kan sa kenting ya ki tepi pin sa shat kemen hau trai hau Bakhuid ka Israel pin sa yo burom haba ki baduk bat ki bakerdu ki wat bat kin don bad uthalik jongki ulatar khong daga jing sliang ngau try ngasa jubab yaki ngau blake Israel ngan ino yaki ngan penmi ki wa halor kilum lendum bad ki po lew hap deng ki them ngan penlong yakari kenca kapung bad yaka khandeu rkhiang ki tolong ngan thung hakari kenca yaki ting keber ki ding sitrim kiding martel bat kiding olive ngat pen kilang hakarish yap ya uding siper bat uding juniper bat uding se bat kibreu kindup ya I bat kintip kindup itu bat kin thu lang bagakti utrai kalong kalale ya kani baro bau Bakhuid Israel ula thau ya ka kaktien jong utrai Isongo yauble. Francis Pastor Pusan, nomor Traspa Repusau. Kan yai pendang buram yame, ku play ku sim jangan, ngan ku kerjeng jong me, juram junam, alakas ngiker ku kerdo, ketiu kerjeng utrai, trai bakrau badeyaro, junam junam.
Utrai undon reng kad bat pim. Ka Jubilee na ka gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Jesu lakren haki paid ba. Shisha nga ong happy. Ba hapadeng kito kibalakha na kikinde. Ompat mi uway ubakam kraw banyaw Ioannis Baptist. Pinban ubaritam hakahimabaning ukam kraw banyaw. Nadu kisngi Ioannis Baptist hadu minda. Kahimabaning kalasya tombor. But kiriyu tombor kikini iyaka da kabor. Naba baro kinongyato lupa but ka ain kilayatu lupa hadu kapor Ioannis. Balada pi kloy ben pediang yaka ude mauken u Elijah uban sawan. Uta ubadon kishkor ben snap to un shashkor. Ka gospel jong utrai. Kajingara yame ku Chris. Ko himen ko para bayid how try Jesus Christ. Kat bangidang pen kre nagabinda ka sngi kha jongu Chris. Ke Jubilee ki khadau khangi lor ka jing kongsan but ka jing kardor jong ka jingim badu Chris. Wi saya nong ya tulupa ukran shai kadar wi ya tulupa shaki bruyu bakandon ka jingpen dimai na dong shadong ha ka jingim chunki. Bakannum don kano ka jingdona ha ki bruyu ki bakoloy ban pediang ya mesaya ha ka jingim chunki. Ki bakardu kin stang ban impahu panghai. Ya ki baduna harukam kin stang ban shem ya ka jingchanai jingim chunki. Kansa don ka jimpen dimai ya ka parte na dong shadong. Omdeshu ya ka parte kabayai doko. Omdeshu ya ki parte kabayai matla.
Henry ka pertik ka ben stang ben yo ya ka jing shai bat ka bor jong oberle hapadeng jongi. Kani kalongka iya jong mesaya ha ka jingim. Haba wan kata ka por jong mesaya kan kerlalong ka por jong ka hima uble ka jinglong jong ka hima uble. Dina kata ka daw ha ka gospel minda kasngi u Jisu keren halor kane ka jinglong. Jisu upin karau ya anis baptis namar ulong mau ubala pen bana bad ubala pen kare nagavinda ka jingwan jongunang penim. Uday mau ubala pen dip ya ka pertay. Uday mau ubala pen sawa ya ka sur jong ka beneng. Ba u mesaya udang wan. Ba namar ka daga daw udon ka kerdan kabakam kerpang kumba ong Jisu namar ulong ubakam karaw hapadeng baru ki beriyo balaka nakakende. But kalong kabaderu namar ulong unongnya tulupa ubapinya kendu bat kinongnya tulupa barim hadu unongnya umesaya une ulang ujingking ilabanong ujingking ba yarab ya ka jinga even tuid syangi iway pa iway henry kay ka balajia hawungitip shua banjia ya ka kam jimpenim uyanis baptis ulaya kay ka kam jimpenim ngidon kam ban sautu kay ka kam jimpenim kalong ka jingsha shitom jingiap bat ka jingmi pa jongu Chris. De lemba kane ka jingjia ka jingpenim kalawan jan badni. Lemba ka jingka jongu Jisu, lemba ka jingsha shitom jongu Jisu, lemba ka jingiap jongu Jisu, lemba ka jingmi pa jongu Jisu Chris. Baro ka perte kalayo da kaway pat ka jinglong ban iya ha banya ka por jongu Yanis Baptist. Kadba u Yanis Baptist udang sa ha ka patok ulaiya. Bad shimlayo lad banyo ya ka jimpenim markoma. Badena kata kadaw Jisu ong ya ki baritam janga perte kilong ki bakam karao banyo Yanis Baptist. Haba u Jisu o krankom ne shimla pinduna ya ke kam baro kaba Yanis Baptist ulale nagabenta ka jingpen bana syapang ka jingwan jongu nompenim. Henry shimlayo iya ka jimpenim markoma. Shimlayo mahad ya ka jimpenim syuakane uleya. Henry kiba hadin jong ka jingpenim jongu Jisu ka jing shashitam jongu Jisu jimmi pa jongu Jisu Chris kilong kiba kam karau namar manga ban mapi ngilong kikun by im ha kane ka jinga jonga hima uble. Kane ka jinga jonga hima uble kapelong ya ka parte baro ka we ban trang hir nadu ka donut bandon ha ka jingdon ha ka sinda jongu Jisu. Ngi baro ngilong menda banjan bad ka hima uble lemba kane ka jingsha shitom jingia bad ka jimme pa jongu Chris. Dena kata ka daw ngilong kiba kam karau. Warladangi batolot board, warladangi long ki batuk, warladangim don jing start, warladabangi long ki brio ba im haka pop. Ngidon kaneka lad banrung haka hima uble lemba u Jisu, but dena kata daw warladangi long baritam ngilong ki bakam karau banyo Yanis Baptist. Nang dang ngidon kam ban sauturu kumno ngila banyo pidiang ya ka hima uble. Kakatino balay ka kran shay kadar, badu Jisu kran shay kadar, ban long ki dakot jang kane ka hima ubalay, ngidi ban yay lempa ka jingyale. Nakataka daw Jisu ang tombor. Kiba tombor kumno ang ilaban tombor, banyo pidiang ya ka hima ubalay. Ngidi ban long kiba kaloy banay tilut, ya bara ka jingkwa jangka perte nagabenda ka jingkwa jangka beneng. Ngihaban tombor ka bamur ngidon hapo jangi buon jait ki jing dalot. Ngidon buon jait ki jing duna. We are all weak human beings. We all have limitations. We all have sins. Te ngihaban yale persha ya kane ka jinglong jangka pop. Ngideben yale persha ya ka jing dalot jangi hapo jangi.
Ngi haben tombor, ngi de ben yaisha, ngi de ben sha ya Jesu ben tre hapo jongi, kadba ngi dang sha ya kabor jongu Jesu ben tre hapo jongi, halor ke jim bishni jongi, halor ka jing tarais niyo jongi, halor ka jing kwa brai jongi, halor ka jing long ben dom ben bitar ben pintolot yekiwe, pinmong yekiwe, kangta ngistang ban long ke bajanai, kane ka long ke jing tombor. Habang ijan bad ka hima ubale, habang ijan bad kane ka jimmaya jonga jimpenim, ngiru ngide balong kiba kloy benyai lemba kane ka rukam ujisu la penim yangi bara. Ulai Jesu la siu dakador, bad manga bad mapiru ngide balong kiba kloy ben siu dakador, kabamod ngi pelut ya kapor. Habang ipelut por ban duai, habang ipelut por ban late mas Bakhuid, habang i shashitam treshitam ban playa ki pop jongi, habang i treshitam ban kiar na ka pop ka badon hapo jongi, habang i treshitam ban kiar na ka jimlin basuni hapo jongi, ni yai lemba kane ka jingsha tombor, kane ka jingsha tombor kalong ka jimpin koin, but ka jimpin kantang ya ka jingim jongi. Kalam kane ka process, without this process, nobody can enter heaven. Ban ngide ban yai lemba kane ka jinglong. Nagata daw buon ki buryu kilong ki bajaitu. Lesi ki don buon ki daw ban kiar na kane ka jingkon jongu Jesu. Don buon ki buryu ki jingai pinban na ki sakramen. Don buon ki buryu ki jingai pinban na ki jingduai. Don buon ki buryu ki kalalong ki bajaitu. Don buon ki buryu ki ba sakama na kane ka jingko jongu Jesu. Lada manga ban mapi. Ngim tre ben yai lemba kane ka jingko jongu Jesu. Bandup shat tombor bandup yo jingkoid ngim laban yo pediang kahima ubale. Kahima ubale kadon Jesu utarwa ula pen kare but bara ki buryu ki lomban pediang. Henry don buon ki buryu ki kren mar kompong ki im mar kompong but ki kintai linder ya kane ka jing tarwa. Bad naga daga daw hagak tin pareng yung kane ka violence against the hima ubale, violence nagabinda ka hima ubale, violence persya ka bamud halor baro ki jingduna jongi. Ngideben tombor daga jingi jongu Jesu, daga jingisne jongu Jesu, daga jingai jongu Jesu, ngideben pinduno man kasngi ya ke jing tolot hapo jongi. Kabang idang pindu ya ke jing tolot kawe hadin kawe pat, ngidon ke jing sausingi babe. Lese don bon gibriu ki ko aban nimpahu pahai daga jing snga bahajong ka perte. Kam da suk ki briu pan shu ino season don ya ga daga jing long ban long ki bariu bale. Te kadon ga jing kwa kadon ga jingyale hapo jangi. Don bon gibriu shim noksa. Lese don bon gibriu ki bakarni ya ka kiat ki buai tangla. Larangis neng ya ki ino ya kane kamda bhatan bapi im kumne kisam jinge ben ino. Kisam jinge ben ino namar kata ka jinglong ka kerlalang shi benda jong ka jingim jongi benda haba ki sautu ya ka gospel kaba ki sautu ya ka jingkod jongu Jesu kide ben sautu kaba ya ka gospel ben ya ka ne ka jinglong kaba manga im te nagabinda ka gospel ki ay lemba ka jing shashito nagabinda ka gospel ki treshitom ben ino ya ka ne ka jimbalin basiniu hangda don ka jing sha tombor haga jingim jongi halar ka do jongi halar ka jingkwa jonga do hangda in sakarlalang ki ko jonga hima badne naga daga daw Jesuong tangki ba kholoy ban sha tombor kila ban yo ka hima uble te naga daga daw habakirli baro hato baro ki bruikin poi shabaneng ka jubab kalong tangki ba kholoy ban yai lemba ka jingsha tombor bandup pinkuy bandup ino ya ke jinglom basiniu ke jimblin basiniu pakoloy ban shashitam naga binda ka hima pakoloy ban shashitam naga binda ka jingedu Jesu kin sa poy shamane te baro ki brio ke balayo kirtan kristan kinimio jimpenim tangi kristan ki basautu ya ke jingkod
but ki koloi ben yasuk nagabinda ka jingit kiba koloi ben tre nagabinda ka jingsuk kiba koloi ben tre nagabinda ka jingis ne ka jango blai kin sapoi shabaning tongil long ki kun kiba sautu yakane kadbangi pen kre nagabinda ka Christmas nagabinda ka sngi ka jango Jisu ngide ban lamba koloi ban yai lemba kane ka jinglong lemba kane ka process janga jimpin kuy but ka jimpin kantang kanam bangilong ki bajab tongin karpadi au Jisu banai hangi kane ka jingai e banya ka bangi bishni ngi bitar ngi tarai sniu ngi karentat buram ekiwai bat ngi akajia bat ki bre kawai ka kinkun ka yale persya kawai pat ka kinhun kum kene ka jinglong baro kanum pin boy yang isha bane henre ngide ben yai lemba ka jingit bat ka jingis ne bat ka process janga jingkuit ka bau Jisu terwahangi Jisu bayid karku kardoy yangi bangin dup laban sautu ya ka jingkot karpang jame lemba nagabinda ka jingim bam jikot nagabinda ka jingim happening ko Jisu ngi baro ngi longi kon janga hima henre bon sin im jus ngautu ya kane ke jingkot kjame ya rap yangi ban long ki kun ke bayar lemba kane ke jingsha tombor ben pen kuit ben pen du ya ke jinglam basuniu jimlin basuniu kabakang la yangi ban long ki kun ke ba kuit ha ke jingim ban long ki dekot janga hima bening en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen. Ko himen ko paratang in plai ka jinget ka jungi nganget How play upon bor baro nong tao ka mening ba ka kindo but how Jesus Christ kun hawe jungu utrai jungi yau bala puna men sim bakhuid yau bala kana ka Maria te soti yau bala shala bein hapo Pontius Pilatus la sanar panayawu la yap la tep yawu ula hiasha ki bayab haga sngi ka balai la mi pat ki bayab ula kiu shabene ushang shakamon ublay upa badan bor baro nang tao in wan pat ben bishar ki bayim bat ki bayam ngange tao men siam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikut amen Lai spa nyopulan. Yang ko trayo ko bangi terwai dono jangi toshi yang ko trayo ko bangi terwai karpen kentan kumju akma jomi ko pa irara jing terwai jingai upo batle Padwana marjingnya Tuptiang ko trayo ko bagi terwai ko Kono jangi toshi Tuptiang ko trayo ko bagi terwai ko Padben kentang kumju Akma jomi ko pa Yan kiu ka jing terwai to ya duai ko himen ko para baga jinginia janga ba jumpi kallang ka papiang hun how play upa badan bor barro To try pring jingnya ki ti jompi nakabanta ke jingero ko prom ka teng jongu ke jimanta yangi pada kabalang ko jongu baro ka wei to pidiang i karpat ko trai ya jingais ngaba ya ke bangila lumlang naga jingais bon jame batai ba kata ka bangi terwa hangne hasla perte kan kala long yangi kabainong janga jingsius pa junom jame dau Chris utrai jangim Amen.
utrai undon reng khad bat phim Nga bat phi to ken tiu yan ha ki donut Yitiu yagi shao trai to tongin aingu ya utrai ublei jengim Ka shong hok bat katay da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jengi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakhuid ko blei badan bor bat bam jikut lemba utrai jengi u Jesus Christ uba haka jingwan baning kong jengu ulashim yaka jinglom brio ba po jengi badula pendep yaka saintur kaba melamang nadu menshua badula play nagabinda jengi yaka lindi shaka jimpenim bam jikut kramba haka jingwan ba ar jengu haka bor bat ka buram kaba kaddu kadwai la penpau yaka kam jame ngi kibab minda ngi ap kimi lindi yaka tagas ngi ngilla ban pidyang yakata kabang nud ban kermen ka jimpenim bala kula jame banamar kata rengat bat ki angel bat ki arkengel ki kets im bat ki kima bat baru ki pait belin bat ki bojang ka beneng ngi ruai ya jing ruai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Bakhuid, you try Bakhuid, lo play ipan Neman hatay idam Daga buram jome Wayu sana shajo Wayu sana klempur Wayu sana you blame Junom Yaro you damawan Agad leteng mutrai Nembat leteng idam Daga buram jome Wayu sana shajo Wayu sana klempur Wayu sana you blame Junom ko himmen ko para kat banang ban hiar men siem bakhuid halor kanega jing terwa bakhuid nginang duwai ko men siem bakhuid ban hiar halo jongaru bangan dupla ban yai lempa kanega jing long ban pen khuid ya kerti pen khuid ban chat tombor daga bor jonga beneng bangin dup long ki kun jonga ki ma uble daga ba i na ke jing suni ke jing talat ke jing duna baro ka bangin don hapo jongi dashisha melong bakhuid ko trai katame jong ka jing khuid barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya gini gi jing tarwa jongi da ka ba pa ya men siem jame kum go jer halo jonki bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jongo trai jongi o Jesus Christ haka por baladino yawu badala kamons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yahu badulai halage senran u toshim batubam nakane pi barra namarkane kalonga medjanga ya ka banaiti naga benda jumpim Hagaju ke rukamenda lalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u tushim batodi na kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutam batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jimmap yiki pop to leya kane ban kan mau yanga ko snam bakardor jango Kristo pen kuid yangi pen kuid ke men siam hadim pen kuid ben kia ki ba pangi ba shitam baro ya da yangi na bamen na ki kalam
ka jing maya jong ka jinget Kata sin bangi banyu leupo Bangi ira kare kaburi Ni penda kajing yap jong minggu trai Tada lumenwan namar kata ngi ke bapen mendaya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim padia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me ba ngi ki bayo binda hakamet bagas namu kris ngilong ki bela pinyata likhawe da umen sim bakhuid token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana yaka haga jingit renkat badulia upa baku jangi will badu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium token mau lemro yaki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yutia da ka bakermen yaga jimmi pan badia baru ki bela klat no haga jingis ne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baharangi karpadia me bareng khat bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jango bale u Joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikoid ki bela pen swabha eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben da alem haga jingim bam chikut bat bangini ro bat pindon buram yame da ukun jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu kanlong hamay ublay upa badan bor haga jingelong kaway jungamen siyem Bakhuid baro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko parato ngin duway nagabinta para ka jing tumu jangi sa shasin bangin dup lang banlong ki kun kiba yaid lemba kanega jing kod jungu Jesu benrung haka hima ublay daga jingi snega jung daga ba kloi ben ritialade duai naga binda ka Bible convention naga binda ka yimbati mai ka bangin sakarku naga binda ka retreat center kumjuru naga binda para ki ba pangi bashitam duai naga binda Father Jacob karpang kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame akin daw kumba bening duai ngiminda ka jimbam jangi ka bahalagasngi Batama pingi kerengkang jangi kumbangi rungi map yaga beles niu yangi badua delam yangi shaga jimban shoy and rei tapalait yangi nagbas niu tapalait yangi ni karpad kotrai nagi jing siniu barro haga jing spoon jame tai jing suk jing sign hagi sngi jangi kanamba daga jing arab ka jing sne jame hilait barabo naga pop bangini o jing yada nagi jing jinjar barro kabangi dang up kamilindi yaga jingarmen Bakhuid pat ka jingwan pa jungunong penim jangi o Jesus Christ Amar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram menta bajunam la junam Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry yaga jingay janga balang jame pat haga jings spoon jame to I hakaya ka jingsuk bat ka jingatali kaway katkum ka mon jame mame uba im pada basensya junom la junom Amen ka jingsuk ko try kandon barabo rengkad bat pim Ringkad bat tap taga jingi do Christ tangin yaing markelia O kun lang bro Jubilee me bagi praka pertay to sene yangi O kun lang bro
Hakami ukun lambro jango blai. Hakami bakit naga pop janga parte. Sukito ke bala korcha ke jinga wai jango kun lambro. Broken rod, come along with some hog, women room, walk a ying junga, they show on to the deed, come and sim junga, it's a kia he. Kami please nam jango Chris. Amen. Jesu karku kardo yangi pen kre yangi
bangin dup la ban yale ya katma percaya ke jing seniu hapo jangi ban dup long ki dekot bapura janga hi ma baneng melawan hapo jangi lembagane communion mensiam communion Bakhuid ban pen kreyang ye ban long ki kon jame tisungi don bon ke jing yale hapo jangi Gidan bon ke jing duna pat ke jing dolot hapo jangi gidan bon ke jing mang hapo jangi gidan ke jing pang hapo jangi Jesu yale percaya baru kini ke jing long kenam bangin dup la ban syaya me ban rong hapo jangi bangin dup long gida kot janga hima ubale Jesu bair kindio buram yangi vai pai vai hagane kerlipan baru kini ke himen ki para ke bashim menda hagane ka mas Bakhuid online karko yaki ke jing trang ke jing ang nur jangi kumjoro baro badon hangne taye ke baro bangin dup la ban long ki kun ke bajab halar baro ke jing dolot brio jangi kabayale persha ke jing men siam jangi ner lakak te jamme hal lor ke bayir batoin jangi baro ke bala sakama ke bam sautu ya kene ke jing kardo jangi jingim badne Jesu ai boring Jesu ben slaying Jesu ben gandang Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ko himmen ko para iduai nagabinda baharo ke jingang nur jangi bangin dup yo ya ke jimpen jampura naga jimpen chitam shipor kat bangi duai ke nega jing duai ko pa ubaha bening to ai ba ke jingeit ba mela ai hangi hau kun jameu Jesus Christ u himmen jangi but ba ka telit ding janga jingir spoon kan klang haki dunu jangi daw men siam Bakhuid kan kersio biang hangi ya ke jing kermen bala kerku naga benda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala duringi shagi nong lur lim ka bam chus ang tai pen bet ki simbai janga gospel to ai ba ki tu ki simbai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu pari ka parte maria maroka we ha ka jing kamilin di batikana ya ka beneng batimai par ka parte batimai habayanda ya ki bo janga bammen labeng no kaburam jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga Jubilee kan kersiyo biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ga jingang nut ye tia jingan show habane ai baga ta ga ju ga jinga e kan pen sapriang ya ga jingkamen pa jingsuk janga nang sius pa jangi satala ka parthe shame ko blei jangi bala karku junam kan longa buram perke jinga ro junam amen ko pa jangi ning kan longa Bakhuid kertain jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame akenda kumba bane toai ngi minda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi padama pingi kreng khang jangi kumba ngi rongi ma pike belesni yangi padwa telam ngi shaga jimban shoy kan rei taplai tingi na ka basni amen kublai ko maria badap ta ka jingae utrai dan bat phala kar kuya phanap nei kinde palla kar kuya so po jompa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jong play duai ne ka binda jong gi nom pop minda da ka por ka jing yap jong amen ka buram hau pam ho kun bar men sim Bakhuid kumba ka lang ka pawinin ko kum juminda para bo junom na junom amen to ngin ya duai to ai ngi karpat ko trai bagi jing maya ki bangila pen menda kin pen mendoi yangi namar what menda hi kat bangi dang i ai hapadeng kie ki baduno mehi kayangi pen id ya ki bakin chabane but ban batskem ya kita ki bane dau Chris utrai jangim amen utrai undon reng ka batpim mlei badan bor baran kar ko yapi uppa baru khon baru men sim Bakhuid amen ya lesuk ban pen bana ka kubra bha jang utrai daga jingim ka jompi isa mo ya nombar sa